Iwei pe iwei, kita khot jong ka Ribhoi Presbyterian Synod, Christian Endeavour Union. Hakini ke jingi kendo ka baar puhnyo ke jongi. Hangni hakasi society balang Presbyterian nong ba merdan. Nolor ke session ke bingladap, ke session 1 ke session 2, ke jingkran lamprang ke team ke binglayo asngau do president hanin ke janmit. Kejingi kenduk kejongi ki porlok ki bathamai ngatharai ngamba kala penong bagini ke benta ke bangingi don kalong ke wepat ke por ke bambangi baro ngilap kami lenti daynem day kala bahabing lit pan siang mo yamon ki energy kalong very weak daynem kata kedai ka energy jong ka Ribhoi Presbyterian Synod CE Union bat ngam artatien ba pindang ya ibat ya kata ka energy nadu basedang hadu bandakot jong kene ka competition sa sisian pat ngi pedang subhai pi baro sha kene ka singing competition ka ba penlong da ka music committee jong ka union ka biet ka jongi ngidon hangni ginong shumenta ne ki presbytery ki ba pair but ngi kermens kam baka kubor ling baka jirwai ka bakikin saai kanom de ka ban pensutanat tangi kiskor ki jongi henry kan donru ka kubor bakan kata ya kedok nuat ke jongi ringkat bat nga kani kanok phai singi don ya imeses ya munjur lang ika nongkleng ya bende ko ho si jonga ini ai jing thap kti na ka benta jongi kumjur sung pa ai ka jing thap kti ka pajam ya i hos jongkani ka janmit iba George Makri ngatharai baro pi itu yaman dei ne am dona preng jung pi gi bom itu idei mrs jong i pastor RB lemba ajalan ngala janlan RR lemba sorry tengi sukmen shibun ya i yaman i bala penlat ya kepor ke jong i bande don ringkat bat ngi hakini ke janmet meiru idei nong ruai idei nong hikai jing ruai idei nong hikai ru ke music hapo diet hatura te kedai shisha ke buromingi kum ke union ba ringkat ngin ya mangabat ingin ya mi hangni khmat ban khot ke kerteng jong ginong shimbenta teng kerpat i yaman ba in subha banyat shaprang i ban puli ki kriteria jong kini ki competition ki jongi hakini ka no phais ngi Blishibun ba George kani ngan shimtang ka benta ban pensngau yo pi ya ki kendon jong kani ka competition ka bangi don ha kani ka por ka singing competition ki kendon ki long kumni ka jingroi ka dei ban long ka badon jinga dei nesirium ya ka team jong ka jinga seng sinot CE union ka balong ka jing pen itu identity ki nong roi ki hab ban roi ya ki roilendet ya ki lyrics but I ro ya ka lyrics shaki judge shwa bakin roi Sha bantem track Henry Sha bantem ya ki live music lada inong ruai im nang bantem Sha ban pendon kam nong yarap dem hakapor wai ki choir kin palat ya ki live hongut ki dekot jongka kandon ka way ka score sheet na benta iway i participants takamot ya baro ki group lani i ki baro ki kategori ke bangidon hakani ka singing competition kata kalong haka solo ka duet ka trio but ka choir ngidon bet la ka jongka score sheet ka jongki kuble shibon kini kilong ki kendon jong ka jing yali competition hakani ka por dia kini ke por ke pemerintah ini sedang syah nak ke solo but ke duet competition but ngan puli kini ke kerteng jong ki nong bishar ki judges ki jongi but kat bagadang puli ke kerteng ke jongki kum ke jing pedang subhang kerpat ngilang baro ini ai jing thap kti ngi de ki kun samla ngim de benilong jaitu pinha ban ai jing trelang ringkat bat nga bediaman kanang bakini ka competition kan kamlong ka balong lively ma ngidon bat ngi kini ka no phais ngi ya itemen basan DACM ibenlong u tabulator nak bentak kini competition subhaban yang temen basan kindly wave to the crowd rakti ki patba ikwa banyo i kadur khmat jongpi but ki nong bishar ngidon hangni ya itemen basan RB markup
Teman basan subhayeng, wave to the crowd. We want to see you. Ngina ai jing thap ti ka bajur ng batajongi. Ila i kublay shibun ngatray baro ngi itu ngiyatip baro i kumi ba boy. Kum kasur, kum ka kerteng. I lalong udukhat ubakamrem nadu ka sinot ka barem ila day u syakri berat ba ka bede berkakam jingruai ka usenyang ujong i sya ka sinot standing choir lalong ka bakrau du kata-kata. Idon ro hang ni i Mr. J.W. Carlor. Sngau bahaban ai ka jing thap ti ka bajam. I balong ro i assistant choir conductor jong ka standing choir ka jong i kini kapor. Shibun. But ringkat, but kini ki arngot ni donro i Mr. W.D. Mersing. I bolong way ni ki rangba apo ka union, i bajuai, ya ka jing kersyan yung ikum ka standing choir, ka sinat nakapor sa kapor. Kublay shibun, but nakabenta, jong pi ginong isimenta, ka syong ka katijong kini ki langot ki rangba, ki ban bisyar, ya ka performance ka jong pi. Nakatakadaw ni don hang ni kini ki professionals, ki bala pentebet akan ni kalan, Tia what ilek kamkai. Mo. And we wish you all the very best, but kumalang na du mene, ba ngikimi linti, ba ka performance ka jing shimenta jong pi, kanong ka jing kerku, nakabenta jongi ka union hi barok kaway. Ngini sedang shwa, naka solo kategori, bat hashwa, banyayat syafrangik ni ka competition ka jongi hakini ka no pais ngi nga subha ban kerpat i Mr. Penne skem lumput ben subha ban IT hakini ka por haka jing duai. Tôi lấy mặt nhục là mà nhị đuôi, tôi nghe đuôi. Ở bên bục pa, iwan kamat jong me, akan aku no pais ni jong sini bidon menta. Ni aingu eme ko pa bis ni, namar ke jilang bastar jong me, hakis ni kipor kiblay hadin jongi, kumjur wahne ke sini hadin ba, kayun yon hi, lalak pendep ya kayu jong perkam jong ka. Terai bis ni, iwan kamat jong me, hane ko por ngidon ke program, kumun yon, nak benta ka singing competition. Amar ta kun rahat ngi kerpat eme bamen yelam ya kinong bisyar jungi bamen yelam ya kinong ken pon jungi bamen yelam kun rahat ya kinong peniat jungi bat kerpang na menta kini ki kadori per jong kasih competition jungi isne kun rahat kumunyon iwan kamat jome bamen yerap yangi amar metip kun rahat ngilong gibru gibutlot bat kipaswai habro giliang ikan mauru ya kitin isya jome ko pa bisne menba upol persilas kidon haga ying bendi ha Filipi lengba ke jing ruai jing ki bagita jing chatte syakum ikan jiri jing ki laj par ada long kemon jome ko pa bisne bahapo ke nyon jome penmi eme ki silas kun jaman sim pol kun jaman sim bagi ni kan jiri jong ke pertei ki chatte syakum yangi bagin laj par ya lama ne ko por persil ter ki sinji im jongi map ki pop ke bun ke masyam hari bapau Re oming mon lo gamon ni megopa kerteng turaji supar ne belang. Amen. Kublay shibun ba penes kam lebut. Kumni ngini open sedang no ya kani ke singing competition ke jongi ke first category kata ka long ha ke solo category. Kiban wan syakamat ngipil akwa na ban sedang ningin ya ruai syaka wika chorus ban warm up ya baru kinong ruai. Day, ini ruai ka wika chorus. Day nga i baru kila smuting benta ban syurai kensan ni day. Idon kami ka warm up hakini kapor. Dia ban pelaj bahaya rendang ruai bah kam tam baru kinong ruai kiba day ban shim benta hakini ka competition kam tam ban pelaj rendang. Tang bangasu ka jingjar ho ka day palat na kinaki bom shim benta hakini kapor. Ang bahabang apet ya kedur kemat jong kini ki bala ya pen kriak nga idur diau pia tieng ne. Piklam ya pen bah ne. Ikum ba pia tieng. Ngirwai ke chorus. Yaman subhawan yalam ke ike jingruai ba pikwa aban ruai. Ngam dani ei pan jing wot jong. Jirai pikwa aban ruai lang kaban pelat ya kasur ke jong pi. To jing ai ei jong me. All right. Wai e barok mo. Ini yang lang mo. Ini simbenta nak benta jongi ki bomruai ini simbenta kan ni ka benta kan. Tang ban ai men sim ya barok ki
nong shim bentaha kani ke competition ke jongi kani ke por ruai bat ketap keti express lut barok ke expressions ke jong pi habangi ruai mo jing ai a Jong me kapenim yanga atrai jing ai jong me kapenim yanga ngan yaro ya me ngan ai nguru de jing ai jong me kapen yanga ngan thap laki kti thap ngan yaro ya me atrai ngan thap laki kti ban yaro ya me ngan yaro ya me ngan ai nguru de jing ai jong me kapen yanga ku boleh shibun layo pania shim bentalang ha kani competition tak bayar ruai lang bat pilalong barok kinong job ha kani ke por ti ngangit skam baki ki judges jongi klalong ready tongin khot no sendan ya i participants si baningkong bani shim bentaha kani ke competition na kanong tulu mathan presbytery tongin ai ka jing thap kti ka bajam ya kanong tulu mathan presbytery ban shim ya kani ka benta ban ruai ha kani ke por kat bangidang shimpor ban penbet ikini ke jingtem kan pen benaba ki nang pen kre ka maubu sarikrai banwan hadien jong ke jing shimpenta jong iba napo nong tuluk matan Hello, check. Tahu hak beringat kau yang sekarang pen power jeung sing yo blay belari resmar yang ya akan yang kelimbar ke bamenta. But ngai ko blay lagi host ki jongi arngot nang ta ya ki judges ki jongi bade pibara wi po wi akan ke por. Te kerting jonga ide ini lingti naka balang plasha nang ta represent naka presbytery nang lumatan sinyon te kerting jonga jingruai kalong uji su itu ya pi akan yang jingruai ngatau kerpang ke por bah iparlo jonga idona pen ngajing tia apang labun bun snem te yok ya no keng about itu yo yusu
ban payang uji sun uino shadin kajing long barim bed bat bensim udem banai ti uyo kia dai kas nam uji sun kun samlahato pitu uji sun o hato shisha pilap yang hadonu hato shisha piyashem dalade ya med ban mensim udem kalade ban itu no ya un pen thamai pen kala un pen kya ya phi come close step per night uwan banteng shine unya matang yaki baduk jing kerman uwan wa lang brot blah sakma un samlam la de kapor bani tu no ya shen in sale nang ne hai ka birthday nyen poyang te ha garing black Boleh bentar bersuku amin. Check. Ublay shibun, ublay un kerkui pi, pinang pen i shosho iki sap ki pong ke bapidan, but ublay unang yai te ki jing kerkui pi pinang la ban sam ya kam tam ka ktien ke jong ublay ha ka kam ke jong u hi, ban pen roy ka kam ke jong u. Ti benta pat nginyo si iway nong shim benta, ibalong na ka solo kategori hi na po Ba George, singuba. Ide na presbytery jonga. Napo mau bu sari krai presbytery CE Union. Ti singuba wan shakman. Tongin ay ka jing tap ti ka jam ya ki nong shim benta ka solo kategori na po mau bu sari krai presbytery CE Union. Hello, check, check, hello, hello, check, hello, check. Hello, check, hello, check. Tuan kong nga ay kajing sngongu yo blay ubaladan lem ringkat bat ngi iway pa iway kibala la ban ya poi ha kan ka jaka ka pamenta ti nga ay kublay ru iki host ki arngut ki host ki jongi bat kumju ru bat kerpang ru iki judges ki badan buram
keteng kejonga kade imis sansi syadap ngade nakabalang umroy Presbyterian but ngawan represent hang nie na ke maubu Sarikrai Presbytery ber ke keteng jo kajing ruai ke bamenta kade omdon bakham kraw ya jing IA. Hello. Hello. Kumno pin ong yakito bas ngau blado baro ba em hajing kut lat pin banom don mano yaki banra kumno pin ong yakito bas ngau om don bai kiba shu em magya hajing man kasni ala di pin bernya umno pin ong ya men siem barem ki bom tip shu ya galinti jing em adkar haki baro ladu om don jagat hem om don ka jing dom om don jing snow si bakham kraw ya jing ai om don kalip mat nom ni ka jing drai om don jing pa don not ba la ban serpai i hashwa pin snow la dir ya pi ban hai kan mau om don na lor jing ai utra kumno pin ong yakito bajing em don hajing ma ki bom tip ai shano kin poi an da jing em kan wai pin ong kumno yaki basha le bor jing em dap jing ya le suda ki ba e ban nget bat yang ya jing shisha om don jagat hem om don ka jing dom om don jing snow si bakham kraw ya jing ai om don kalip mat lom ne ka jing jngai om don jing pa don not pa la ban serpai di hashwa pin
Jaga thêm don ca chính đô don chính ngâu si ba khăm khao ya chính ai don khel lip mat lom ne ca chính trai don chính ba don not ba nga ban serpai di haswa pin snow la diri api ban pai kan mau don na lor chính ai di haswa pin snow la diri api ban pai kan mau don na lor chính ai Keburam ni asyublay amen. Kublai Shibun, Mabu Sarikrai, Presbytery CE Union. To ai biang kajing tap 3 jam. Hadian bangila yo sngau yakini ki ar teli ki nong shembenta hakani ka por kala ra shishay ka mensium ka jongiru ban sngap shisho iki jingrwai. Hon. Hon ya mtang ko sngap shisho nginang dan sa light teli ki Presbytery ki bania shembenta bat nginget scam bagin long hi kumju. Bat yanga bat yi judge ngila ong bat barok kinong job bat kini ki arngut ki beladep ro kila job lupa yangi arngut ka syong sai ki judges ki jongi kani kapor kublai shibun ubleun kerkuyu pi pinang la ban isu syo ki sap ki phong ki jong pi kam tam ha ka kam ka jong ublai Te hakini kapor ila yo ngawar ligi jiruai ki basyakmat lalong da shisha ka jing aimen siem na kabenta jongilang baro bat habanga ngap katuka jiruai berang sudah banruai mentan shpang ala dari benbu ki kentin jong Simon Cowell dari benong it was so soft as putting butter on a hot pan they nam kumbabu ya kamakhan halor ka rai ka bakhlun kalong kumtu ka performance but ngakermens kam ba inong shimatai berang sudah banruai kan long kajing aimen siem na kabenta ki nong shimbenta ki ban kiurensan hadian jongi Kublai Shibun sa sisien ya imesan si shadap ni kirman bapindang ya pindon kami kasap ka jong pi na kabenta ka buram ka jong ublay but klam da pen slam show akan ka por ngin khot ya inong shimentai balai but ita ide inong shimenta na ribhoy shate Presbytery CE Union ribhoy shate sheifidan jai ngini ai jing thap ti na kabenta I porlok I jong pi na por ribhoy shate Hello, check. Hakabaning kong ngimla klem da ay ngu ya ublay unong bu nong tau jongi ubla penla engi banpoy hakane ka jingeseng sinat si union kumne nga ay kublay ya ki nong bishar dan buram jongi nga ay kublay ya ki pastor ki nong kitkam ki dukhat bat ki delegates baro hakakerteng ka jong utray jongi Jesus Christ kakerteng ka jonga kadai pibawan pli lingdo ngidon hangne I Mr. Tony Curtis Makri ban pentem banyarap pentem yang ay ka gitar kakerteng jong kane ka jingruai kadai tuting burom yublay balathaw da iba perklin kriam bat ngayeng hangne naka ribhoy shatay Presbytery CE Union check
Habangian hasla birthday bun sin ngiklen yuble halagamon ngiyat ngumba ngingop haki jing snew jing thala tungin kmi bagum nongin yan ha birthday bada da jing nhìn persyang ban em riu blay tô nhìn tiếng bu rom yu blay jing long ba ba nuk sa ba ba nangi kayay dawa but Lord bless why nhìn long ka bor yala jing em wat glad to nhiều con to nhìn khmi ba kum no nhìn ya ha birthday ba da jing nhìn persyang ban em riu blay to nhìn tiếng bu rom yu blay birthday badam tang jing gela sumar ko kun samla to tiep u blay un khmi yangi kum no ngi yeng ngi yan man kas ngi tongin khmi ba kum no ngin yan ha birthday badap da jing ngin persyang ban em riu blay tongin tiếng bu rom yu blay tungin khmi bagum nongin yan ha birthday badap da jing nhìn persyang ban em riu blay to nhìn tiếng bu rom yu blay to nhìn tiếng bu rom yu blay to nhìn tiếng bu rom yu blay nam ta ka brom ka jong blay amen. Kublai Shibun, ya inong shimbenta na ka ribhoy shatay Presbytery CE Union. Atharay ka don kampi yangi sa khendiat bang ni ay jing thap kati ka bakham jam kum ka jing acknowledge ka jongi ya ka effort ka jongi namar ngatharay hakapor baki ki practice kito ki jirwai ki hap ban pulilindet ki jirwai ban pentikna bakin yo ya ka right beat ka jirwai bat ka jingtem dikatai ke DKA ke ba don kamengi bangin acknowledge ki tesa sisien ini ai jing thap kti ini ra sa jrong ini thap kti. Yes, thank you. Bleshbon. Akadi ka porpat ngin khot sa UAE nong shimbenta na po riboy mi ngi Presbytery CE Union. Ngoba panwan chikman. Ai jing thap kti ka bajam yaki kan. Nang penkre riboy sep ngi Presbytery CE Union. Hello, check.
Toh ke bani kong ngamla klem na pen pau yo blay. Ngamla klem na pen pau yo jing sungu yo blay. But ai khu blay ru i para samla ki badon hang ne ken thei bat chenrang. But ai khu blay ru ya ki temen basan ki balong kum ki George ban bishar yani. But ai khu blay ru ya ki hos jungi arngut. Ai khu blay pi kerteng bat yang tam Yesus Kristus. Ka kerteng junga kadai i kolek star masenting. Naga balang presbyterian terso bat ngari present yang ne naga riboy mingi presbyteri bat ka kerteng junga ni kejingrai deitang ujisu. Bunsin ngaya sakma nakmat jongmi ngajnga jing suk ngamla ban shem halaka minsi marwei ngaju perka sya eika jing suk Haka pertai ngalawat ngam shen Asyanungan pai tang jing tlot jing swa jing long briu hang ni ngaku slan Ditang uji su jing suk sim jonga habanga dem sha usuyanga un ino shisha ha udon jing it bapela tuan sha la jing im wan ban plan Bun ki bakut la haka jing i haka pertai tangki jing du men si Bun sin ha jing long ri ni perkat bakla Yim ken shuya la jing im bashisha Kasyanongan pa Nangyarap yangi Ladangi wan pa Ban ai ti Deitang uji su Jing suk sim jonga habanga dem sha usuyanga ino shisha ha udon jing it bapela tuan sha la jing im wan ban plan Deitang uji su jing suk sim jonga habanga dem sha usuyanga un ino shisha udon jing it bapela tuan sha la jing im wan ban plan tuan sha la jing im wan ban
La boleh ni tahu burum semua. Amin. Kublai shibun ka presentation na ka riboy mingi Presbytery CE Union ublen kerkui pi bat mentapat ngin khot sagi we kinong shim benta ibalong I nong shim benta ba khat do jong ka solo category kata kalong napo riboy sepni Presbytery CE Union ready saya ifidan to ay kating tapti ka ba jam ya kinong shim benta jong ka riboy sepni Presbytery CE Union ban chakmat ban ay ka presentation ka jong pi Tua ka baning kong nga ngong panay ngu yo blay baladan rengkat bat ngi na dudang step jang kanik singi kumjuru nga ay kublay pilang iwe pe iwe kat ki bayadan lang hang ne ki judges ba dan brom jangi ya ki host jangi ay kerteng pi ha ka nga ay kublay pi ha ka kerteng ka batyang tam jong Jesus Christ te ka kerteng jonga kede turi bat skem nong se bat ngade na ka balang singku bat ngadan hang ne ya i balam lenti nong se ibadiru I madu janga iban yarap yang aban tem yaga gitar te ka gitar ka sorry sorry ka jingroi ke bangin ai ni kapor kade ka jingroi ba la thau dai madu janga hi balam lenti nong se ka ba ila ai kerteng ru shanung in sham kumu josam Shisin ladon hakawe kashnong ubriu u shepting you play uba dapyang ha u kres utra manyag ha kanika pertei hapdeng kijing yale ki babun ki hukum ublay uri u sendong haduba unjob ya kapertei kum u Joseph shanungin shem kajing long babha uri ha shadam kijing pen shoy kijing pen thame kijing ten ju bun jat ujo haba kiwan banyale ya u sha utrai udem banduai aknom shun kimla haba medon bat nga halenti kijing kibun to khmi bhaya la de
simbat kadoki yale to yit ya lade ka jing long kristan bangi phong ha ka jing im kum no ngia ikin mau ne em yu nong thao hấp đen kỳ jing yak san kum u Joseph sha no ngin shem cả jing long ba ba uri ha shadam ki jing pin shoy ki jing pen thame ki jing tin ju bun jat u jo haba ki wan ban ya le ya u sha u trai u dem ban duai nong shun kim la haba me don bat nga Nakapataw buram chung play, amen. Kublai shibon nakabenta ketuka jirwai ke bapipila ai pedeng jongi kat badang sngap dang bang denem day samthia tikumno riat kesur Syo kamelung day kisur jengruai. kalong da shisha kaburam ya ke union ke jongi haba ngisaki ya ke sap ke bau blay ula ai hai ki kun samla ki jongka but kum ke union ni khmi lenti ba ke ke bakini ki porlok ki jongi ki le kan longru ke jing ai men sim na ke benta jongi bangim day ban shusngu tenat ban shong tang ki shuki henrei ban mi shakmat ban yeshim benta haki babun ki kam lada ka dawa haki si society bat haki benta haki baper ublei ke jingsuk undon ringkat bat kitu ki sangut ki parlok ki jongi ki bala yeshim benta haka solo kategori bat nganget scam ba ki babun bat ki badang kham sutunat shushu kindang yaija hakmat jongi hakani kapor sa shisin ngini ai jing thap kti ka bajam na ka benta kini ki sangut ki parlok ki jongi ki bala ai ka jingruai ka bakta ya ka donut ki jongi but klam da pen slam shu hakani kapor nia jampat kawi ka benta but shisndon ngin khot ya inong ya kinong shimenta ki ban ya shimenta haka duet but kinong shimenta ki ban ningkong kiban once ni shakmat kilong kinong shimenta naka ribhoy shatay presbytery CE Union badang penkre kinong shimenta naka ribhoy sepngi presbytery CE Union ribhoy shatay sa shisien pat ina jing thap kti naka benta kinong shimbenta ki parlok naka presbytery ke jongpi. Hello, check.
Hello, Hello, check. hello, hello, check. Hello, hello, check. Kajingu bat kaburam ngai try kenrat. Ubalailam yang ye ki Christian Endeavors baro, but ngai kubleru ya ki nong bishar badon buram, but baro ki badon hakani kachaka. Ngi represent naka Ribhoy Shate Presbyteries Union kakerting jonga di Ritka inti. Kakerteng jong are Master Pining inti. Kakerting jong kani kajing ruai tang mame. Balarwai da I Amabel susngi bat yakit paulang susang. Hello, check. Check. Hello, Check. check. Ko patus ngo yakado no jonga kayam pangno marway hapo jingdum namar kala jalenti hajing lerai tos ngo yaka donu jong aku pa tang mami ubala ban ai jing ngan tang mami ubala ban ai jing kmen tang mami ubala ban ai jing I tang mami ubala ban pen im. Ko ba to te ya ka jing e chong a kum ba te ya ka ying halor u mau siang bangan yeng skem ha ka gerteng chong me to te ya ka jing e chong a ko ba tang ma me ubala ban ai jing ngen tang ma me ubala ban ai jing men tang ma me ubala ban ai jing I tang ma me bala ban pen im. One to one to one to one ko pa jing kya la ban yang a hang ne men ta one to one to one to one ko pa jing suk tang ha me hi nga sham nya ka tang ma me ubala ban ai jing tien tang ma me ubala ban ai jing men tang ma me ubala ban ai jing tien tang ma me ubala ban ai jing men
Oblay na kabenta kaburom jong u. Amen. Wow. Wow, wow, wow. Stunat nem. Stunat day. Stunat. Pinang nem banruai tu ikong menta. Nang. Buon gibanang. Nakataka daw. Kin sami shibon kinong ruai jong standing choir nang ni shkhmat. Din nakabentai kitu gibadan ya kasap. Pim day banri tang kisaw ken ro. Di ban mi namar ke union ke jongi ke don kam ya kasap ke jong pi nakabenta ke buram ke jong oblay. Kublay shibon ya kinong shimenta na ka ribhoy syate Presbytery CE Union but in Dubai bau blay undang ya lami pi undang pensyat bori pi kenang bakani kasap ke bapi don kan long ke atiar nakabenta ke buram ke jongu. Hagini ke por ngan khot ya inong shimenta ibabuat na ka ribhoy sepngi Presbytery CE Union. But hadian kata ngan kerpat ya kinong shimbenta na ka maubu sarikrai Presbytery CE Union bakin long kibala penkre. Na ka benta ka jingtep jongi baro hakini ka kategori idon tang sautli ki Presbytery kibani shimbenta. Ya hakini ka por ngan khot ya kinong shimbenta na po ribhoy sepngi. Ribhoy sepngi syaifidan. Jar ni thap kti na kabenta Ay jongki. jing tap ti ka jam ban tidang subhay ki shakhamat. Beshbon. Tito hakaban kong ingi aingu yo blay. Ba ulay alam nanti yang i kum kasino si union bangin yo ya kanika singing competition hakanika por kabunta. Ngi ngadei naka balang mau terima dan bat ngi simenta hakanika singing competition ya kaduan baka kerteng jong kani gajuruai ke bangin sarwai kadei mi pelai yang na jis new jong kapartai bat yang ni kejurai ngalasna him damanga ban ngiri persen hakan ni kapor kemunta naka ribhoy sepngi presbytery baga kateng jonga kade ready man nongrum Kakarteng ka jonga Sophia Sengkli.
cô papa siao ngâm tiền ngà lòng u ấy mi ker mi da mi sa mi le is le kilen tia jonga man kas ngi trai mi dai alam mi pen itu yaka ei babhatam mi bela ya nga na jing sliu birthday but ki bo bom man ki ba ishkei nga ai ngu yami play ba chu map ei wala nga long ulong pa ngam nhau da lei lei she bu jing pen shoi ki wa Kipala Hakikun Krista ngaru hang ta ngalango ban la so las pai da kapo Ko papa siao ngam tia ngalong u ei mi ker mi da mi psa mi le is nei kilen tia jonga man kas ngi trai mi dai alam mi pen itu yaka ei babhatam Bila say yang na bukti birthday bagi bot ngau nang man ki ba ishar kei nga ai ngu yami lei ba chu map ei wala nga long unong pa ngam nhau da lei lei Bila say yang na bukti birthday but me yung ka birthday banjing sim yung ka birthday ubli nam taka prom ju amin Bleshbon ki representative na ka Ribhoy Sepni. Ay ka jing tapti ka bajamang si Sien. Ya ki nong ruay ki jongi ka ni kupor ka duet ka barway arsur arngut. Mo. Tit saya mentapat ngin khot ikiway pat ki noshim benta. Kita kilong na kamaubo Sarikrai Presbytery C Union. To ay ka jing tapti ka bajam ban priang subhay ki shani shakamat. Bat nang pat kare Kanong Tulok Matan Presbytery C Union.
to nang kong ngi ai ngu yo ble kini ke janmin ya ka ba ulai don rang ka lembat ngi kum ka sinot si union nang kong ngi ai khu ble ru ki host ki jongi baro arngun bat ngi ai khu ble ru ki judges ki jongi baro klem de jer kerteng bat ka kerteng ke jonga ka di Mr. Duncan langi Bat nga kerteng i Mr. Lam Ching Shai Mersing. Bat ngi represent na ka Maubu Sarikrai Presbytery CE Union. Ka kerteng jong ka jigirwai ka bangin pensengaw ka ni janmit kalong shanongin leng. Dakishin ki pau ha ka perthei ya jingwan ukun uble unwan shisha klem artatin banwan shao ya laki jong jingkel lilong ya pianga bila penkrene yo bakendit unwan utrai jubab ayungin ay shano ngile ondalawa kajing let nange na birthday Shong basa Shano Hatongila Kelialade Shano kenin lek onda jing lek lawa Hatongila ju berkat neem lajing hanokanku nama don kabneng batu jok ding dan kawe ngin habanjir kapor dang biang bangin penkre banyo ya jing sukne onda habajing let lawai ngin yo shong batu trai shano ngile onda lawai kajing let nang ne na birthday shong basa Shano hatongila kelialade Shano kenyinle onda jingle lawa Shano kenyinle onda jingle lawa Shanongin le Ublay na kapunta ka from Jew. Amen. Kitu kide ginong isimbenta nakamaubu Sarikrai Presbytery CE Union. Kejirwai kebekeli yangi Shanongin land anda jing em kelawai. Keblai shibuan yakini ki parlok samla ki bela ruai tu kejirwai kabalong kejingkeli pada kujuk kepor ka kubor nakabenta ka jingim jongi kum ki kun samla ba ngin bakanu kelenti ka bangingi de banjiet kum ki kun samla ka jingya lenti jongi hangni hapur kublai shibuan ka sur kalong ka basngotanat ka jingruai ka badon jingmut
but nginom lingo ba pinayay pindan kami kasap ke jongpi nakabenta kaburam ke jong ublay. But hakini ka por ngan khot ye inong shimbenta ibakhat do hakini ka duet kategori ki nong shimbenta na po nong tulu mathan Presbytery CE Union. Hakini ka por ngini ya ai jing thapkti nakabenta kini ki nong shimbenta nakini ka Presbytery CE Union. Hello. Hello. Hakabas dang angi aingo ya ublay. Hakabaw la yalam yangi kum kasinot hibarok kawe hakabang ilalaban ya syam kum ne kum bang ilong menta. Bat nga airu ka jeng kublay ya ki arut ki host ki ba peniat ya kanega singing competition bat kum juru ya ki judges badon brom jongi bat ya ki ya bat ya barok kai bat ya kayeng barok kawe ka kerteng jonga de I dalari ti mangu ngadai master mi please lah. Bat ngidon I nong tam ban nirap yangi master nil ingti. Bat ka ngiyang hang ne ban represent na ka nong tuluk mathan Presbytery Union. Bat ka kerteng jong ka jingruai ka ba ngin pensngaw ha kane ka janmet ka day try uyo iyangi. Try uyo iyangi langi buri ya lade u itu yangi try udon hang de langit sky nakmat kajong utray uyoy kot yang itu wan pai lok bait balay ngich ngai nak mat jong utray kipopun map u itu langi pet shaj ngai u itu yang jing bút jing berkat jongi utip jing bút jongi ha jing iman kasni uyo ikipop bangi laburi try unyaw kikam jongi menkisin jam ukmi uriu dagat halording na open itu you try open damak macam utray kajing imba unay kendit no kloy ko kun samla ben itu no jing im jauk pa try uyo iyangi langi buri ya lade u itu yangi try udon hang de lagi sky nakmat kajong utray
kaburom jong oblay. Amen. Kublay shibun ginong shimbentana ka ribhoy ka dong tulu matan Presbytery Union. Kublay shibun ka jinge shimbenta ka jongpi ka lalong shisha ka ba sngaw tenat hani ka po. Tongin ay ka jing tap kti ka ba jam ni kinong shimbenta baro ha ka duet category baro saw teliki group ngila banong kublay shibun ka lalong shisha ka jing mento yang i ka ba sngap na marba dan kam ka jing shlur banwan hang ni bat ban sngap ik jing roi bat ki bas sngap ki long tang ki dong sngap pi sngu thu pi I comments hi haladi dei kum dong roi hin ki bawan hang ni ki so thu ba ya kata ka dor jong ka ni ka platform ka badon hang ni ku ble shibun ai biang ka jing tap ti ka jam ku ong iba jot chmne ra ki ti ki jong pi ku ble shibun Ilala ban pendep hakani ka por arteli ki category kata haka solo pat ka duet menta pat ngidang dan sa arteli pat ki category kata kalong haka trio bat haka choir bat ngim nam pen slam show ngin sedang no sendan ya kini ki arteli category bat ngan khot ya iba judge ban penbenai ngi ki judges nam benta ka trio bat ka choir category hakani ka por Hakini kapur haswa bangan khat ikini ki langut kinong bishar ki ban bishar ka trayo but ka choir nga sa sisien nga penpar ka jing ai kublay kini ki langut ki rangba ki bala le ka kam ka badon kam na ka benta ki arteli ki competition shakhmat ya I teman basan RB Markhap I Mr JW Kharlor but I Mr W Mersing Dengan aga jing thap kti ka jam ya kini ki laingot ki nong besar ki jongi ki peladap banle ka kamram ka jong ki kuble shibun. But hakini ka por ngin beteng pat ban khot si kini ki laingot ki rangba ki ban bishar ya ka trayo but ya ka choir. Ngidon bat ngi hakini ka janmiet ya iwei na ki teman basan ibala kershan ratba ya ka choir jong ka ribhoy sinat standing choir haki snam ki baladap but ita idei mono teman basan TJ Umdor teman basan subhayeng ikwa apa ni EV nomor berpijrong but kublai shibun teman basan but hakan ke por ngi donro ya I Mr RRCM ini ru idei way na ki rangba ki balano senyang shibun na ka benta ban penklan ya ka choir jong ka standing choir ki snam ki baladap but ita idei I Mr RRCM iba baro ngitep kumi ba remeng Ini na aga jing thap ti ka jam ni Beshibun but gidonro akan ka por ya iwe na ki kon samla jong ka sinot ki jongi ibala pentebet yeladi haki kamruai and he is none other than Mr Donald Kharkongor subha banyeng ba Donald ini ay jing thap ti na bentak ni ki laingot arngot ki bajrong I mean arngot ki bakhambyang but iwe bakhamjrong tingi kmilenti ba ka jing bishar kini ki artli ki kategori kan long ka ba bat ka bakhamjwat but ngikirman begini ki santli ki Presbytery CE Union but kinong shumenta ka trayo kilalong ki bala penkre kinong shumenta ka trayo pilay penkre bahanem hot ting siu kemen dengan khot I kerpat I amon bin subhaban khot ya kerteng jong kinong shumenta ki baningkong ha ka trayo kategori To ginong shimbenta ka baningkong ha ka trio category singing competition ka day na ka ribhoy sepni Presbytery CE Union. Apa kalapit day ang CE Union. Okay. To sumbawan siya kamat pediang subay ki baro da bathap kti. But dang penkre kinong shimbenta na ka maubu sarikrai Presbytery CE Union.
Kahangu kaburom ngi Aisha ublay. Ngi ay kublay. Yapi ki host ki judges ki jongi bat kum ju ro ya barok ki parlok samla ha kane ka janmet ngi day na ka riboy sep ngi presbytery ya ka bangi la shimbanta ya kane ka trayo bat ka kerteng jong ka jingroi ka day mano banlet bat ya kane ka jingroi ngalashna na ka benta mano banlet ban kring ya ki weipat ban pen itu ya ka kerteng ka ba im bat ka ba shisha jungi uji sukres. Undang don ki parangan sin ki bomba itu yutra manu yaki banlet wa syautra banwan pa hatungi de ban shui yaki Bagin ya hakapo Shwa bautray baunwan Ya borbaman ay nginjo Amano banlet kita'y ki mensin Amano Let kring yaki hato kakang jong piba jong ga ban wan lam ya kimin sin sha utra kam kadawa ya pibat yang bangin le ban ai jing sha kimen sin bompat snow tu jing i ba utra yang batole hap den jing ban yala kerteng utra Shanya hutrai unam lenti kabor mauhi amano banlet kita iki mensi amano banlet kring yaki Nam tak berom jumble. Amin. Kublai Shibon ki representative na ka ribhoy sapni presbytery ya ka jingrai ka pembelung ka jongpi ubleu nang kerkui pi madhagani ka por ngan khatna sisendan ya ka mabo sarkrai presbytery ban ai ya ka trio ka jongpi kani ka por tongin pediang sumbai ki ta baga thap khti ka jam tamang ni ka por pandang penkhre ka nong tulu mathan presbytery
Tog baning kong ngi berpau ke jisngau ia kecing don kat jong blay lembat ngi kum ka sinot si union ni baru ka wei hadu kene ka por ka pemerintah kumju ia ki host jong ni ki bapnya ia kene ka singing competition lengpa kene ka no prize ngi kene ka por ka pemerintah ia pi ki judges ki badon burom lengpa kene ka janmit bat kumju ru ia baro ki delegates ki court baro kat ki bala bandon hakne ka por jong ne ka tara ai kublei pi hak ka teng ka im ka badon bor jong try jongi Jesus Christ te ngiyeng hang ne na ka liang jong ka mabu sari krai presbytery si union hak ka tryo te ka jingrwai ka bangin ka kerteng jong ka jingrwai ka bangin rwai kne ka por ka long kumno pin pen itu telah penbit penbiang ya kena kejingrai nai master AI kemdait ibadai ne bangya rai lang hakne kapor tai bersiak stai mo toka kerteng jonga dei master batip lang mensong bat ka kerteng jonga dei master don sungi pedor ka kerteng jonga dei avras kemdait Samla Kristan hakis ni bamenta Kuniat haki jing tala Ngiklet ban syakriya ublay Namat ki jing skau pajong kapertay Lada kumnengin poi syae Samla Kristan kumno pinten itu kum kisipai hap deng ki jing tenju tongin yang stem tang haki jing duai bangin pen pau ya jing pakol putra o Kris udang ya ikot ya pimenta ale doan balading na lemken randin ha deng jing ma kum ka jing du wai chong u Elijah ban rat ding kong ki play thala samla Krista kumno pinten itu kum kisipai hap deng ki jing ten ju tongin yang stem tang haki jing duan bangin pen pau ya jing bakol putra samla Krista kumno pimpen itu kum kisipai hap deng ki jing ten ju tongin yang stem dang haki jing duan bangin pen pau ya jing bakol putra samla Krista umlo pinpen itu boleh nak petang bukan Kublai shibun ya kinong shimbenta nakamaubu sarikrai presbytery CE Union
But hagani kapur shisundan ngan khot ya kinong shimbenta na kanong tulu mathan Presbytery CE Union badang penkre ka ribhoy mingi Presbytery CE Union. Te parlok hagani kapur ini ay ka kati jong kadi jing priang ngobha ya kinong shimbenta na kanong tulu mathan Presbytery CE Union. Haka basdang bat ka berengkong ka burom bat ki jing aingu ngi ai shoble turai kenran ya ka jing yalam ka bestat ka jing utat hadu ka por ka bangi dan menta ngas ngaban ai kublei ya ka office jong ka ribhoi sinat hi barok kawe ya ka ba kalala ban penlong ya kanya ka program lang ba ka sub committee ka jing ka haka ba kumno ban kentiu ya kisap ki pong jong ki kun samla hapok ka ribhoi sinat habede bat kisur jirwai bat kumjuru ngasnya ban ai kublei ya ki host ki ba penyat ya kene ka program ha kene ka janmit kerpang ya ki judges ki bi ki jungi ngasnya ban ai kublei pi bat kumjuru ngasnya ban ai kublei lang baro kat bangidon lang ha kene ka por ha ka kerteng jong utrai jungi uji sukres bat ngiyang hangne ban simbetan na ka nongklu mathan Presbytery bat ka kerteng jenga kadai Master Understanding Marsing na kabalang bat ka society maulong Kerteng jenga de TW Mersing na ka CE baga balang maulong Kerteng jenga de Rupa Mondranshan bat ka kerteng jong gane ka jirwai ka bangin sarwai kalong kijong utrai ya kane ka jirwai la shna bat la wonder da i Master RRCM. Lada triumph ya kaying leno batay ya ka Lada sumar kanong ba leno giap ya ka leno bapikidang step bat bednit kata leno bapit reshitom lada play don ringkat hak mingilong kikun balas ispa utrai kabring bat ka kendau kilong kijong utrai sukuta ubriu Bashanya hau unyop yang kijing kerku bajing imru Angin shan yatang hau blay ai tila jing im hau ngin sumar ki hukum utrai yai ruha ki anjong ulang kut baskem jing yada ubab saruman kasngi shanya lud hakam jong shilin ter jing im jongi hak mingilong kikun balas ispa utrai
sanya hau unyop yang kijing kerku bajing imru tang ya ungin waya ro haleluya. God bless you. Ublay shibun, kinong ishim benta na kanong tuluk matan presbytery, ublay nang kerku ipi, benta pat ngin pois kaway pat, kinong shim benta, togin ip liang sungo buha kani kapor, ya kinong shim benta na keriboy mingi presbytery. Ay kajing tap tiga bejam, kat pakinang wan syakhamat kani kapor. Surprise, ya paro. Toh kabaning kong nga penpau kajing sungu ya ublay. Badai da kajing yalam kajing ublay. Hakanika snem arajar absan kum kariboy sinat ngilayo ya kaban ya lumshi kum ka kenhun jong kariboy presbyterian sinat si Indian hapo jong kanika balang haneha mau mardon mauteri. Tingidap da kajing sok tengidap da kajing so kemen ka bakrau. Badai da kajing yalam kajing ublay bangiyo ya kamet ka bakot ka bakhya kumne kumki para samla baro bane syakri ya ublay da kajing ruai baro santli ki presbyteri ni ai kublay epi namar ba pila ai ya kajing ruai ki baso tenat ki baso tiang nadu mene habangi sngap kano ka kta shisha ya ka donut kajingi namar ka bor jong kajing ruai kalong ka bakta ya ki donut mat kijing mut kijing perkhat jong wei pa wei breu mat ka wei ka breu tengi ni represent naka riboy mingi presbyteri ni ai kublay ya ki host ki balong kinong yalam ya kanika singing competition ki judges ki balong kinong bishar ki biit ki jongi ki badan buram ki bapet bat ki bakmi bha ya kajing ruai kajungi hakan kapor ka bamta te khaddu akan kapor ai kublay ya kaying hi parok away ka kerteng kejonga de mastar telibor mukhem kerteng jonga de balahun lang jalong kerteng jonga de bahun lin karuki bat ka kerteng juga ne kajing ruai ka bengidan ban ai hapdeng jong pilang hakan kapor ka bamta kalong atrai ngawan pai
jong me atrai ya mun siam jong apen teman ngawan banduai hak jat ka dieng pna trai is nay kom yang ngalong unong popla jod bat bla sakwa ya men siam ka jonga trai shem mame Haga kertek kajong me Shilim terkajing im jonga ngan yaro yame Ablay jonga ngan yai tang bat me Ablay jonga ngan yai tang bat me tang bangangan im ai ngan im namar jong me tang bangangan yo yan ai ngan yat ko try bat me ngala chai ngala satma ngala chai la satma chai na me try me Sim jong nga kas ngau lao Bun sim nga sa ha jing du Ngala chai Chai na me ngala sakma Atray ngawan ban Ring yang akam jan atray Bangan yo like na jing pansyo Tin yang atray bat me Bangan yo yai tang bat me Hikay yang atray Bangan yo yai Shilam ter kajing em jong na Hikay yang atray Bangan yo yan Shilam ter kajing em jong na Try ngan yai tang bat me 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 Nakabenta ko burom ko play. Amen. Kito kide kinong shumenta naka ribhoy mi ngi Presbytery CE Union. Ribhoy mi ngi, hey Fidan. Jai mo. Nga ay jing tapti ki bakam jam nakabenta ki porlok ki jong fi. But nakabenta ka yeng bro kaway. Nga taray ngambakla banong ba ka ribhoy mi ngi. Nadu ki pori ba mensyua ka jupen mi kinong ruay. Ki ba donya kasap
ban ruai bat kini ka jinglong ka jongki ka berteng hidup menta haka union ka jongi babuan ginong ruai ki bertebet ki dena ribhoi mingi tang bawat sengu sarong nang yai tristom bat nang yai senyang ru ya ka sinot CE union ka jongi hakini ka puar ngan khot ya ginong ishim menta ki bakhat do hakini ka trayo kategori ngan khot ya ginong ishim menta na ka ribhoi shatei presbytery CE union kerpat ginong ishim menta bapin sobhapan shinish khmat bat ka benta jongi lang baro ini ai jing pedang sngopha ya kini ki parlok ki jongi Hello, check. Doa kapas dange ngimla klem da penpau ye gajing sungu yo blei lembah kani kapor kabangi dan mentah ha kabaningkong ai gajing kublei ye ki just badan buram jungi ngi represent naka ribo chate presbytery union ka karteng jong kani gajing ruai try melong kabor ya unong tho ye kani gajing ruai de di arnong shli Kerteng jongari master ai berlang rani ngarwai kapat olto. Kerteng jongari pendak bonong kling ngarwai nakapat superno. Kerteng jongari master royal sutun ngarwai kapat tenor. Jing yai lên đi jing hang ne ngam la yai trai klem ma me ngala ju pershang ban yai marwe hen re ngam la nga ken mau ble trai me long ka bor jing penem chong nga me long nong ya rap Hakashipa tang hamengan sno bat ngan yai shanya namar klemame shisha ngamla jing snow pa perthei ki kring yanga ban ngop kapop jing thala man kas ngawat halamen sim tang jing yale kibas ngotrem trai melong kabor jing penem jonga melong nong yarap hakashipa tang hamengan sno bat ngan yai shanya namar klemame shisha ngamla tang hame ngasham jing suk shisha ba me wan wat kum yanga ai bangan yaro bat yai penbna ya jing it play bom chukela trai melong kabor jing penem jonga melong nong yara hakashipa
Tang haming an snow Bat ngan yai shanya Namar klemame Shisha ngamla Nganom ting nganom shep ting Ya jing kenwan Habat rai medon hajan Me yalam yanga Trai melong kabor Jing penem jonga Melong nong yarap Hakashipa Tang hamingan snow Bat ngan yai shanya Ngamar klemame Shisha ngamla Namar klemame Shisha ngamla Namta kaburam ke Jonglei. Amen. Kublai Shibun, Riboy Shatay Presbytery, ya ke presentation ke jong pi, ya ke trayu competition, ublay nang kerkui pi, tongin ay ke jing tapti ke pajam ya kini ki participants ke jong ya kini ke por, ngilala ban pendap ha kini ke trayu kategori, mentapan ngin poish ke weipat, ke kategori kita kalong ha ke choir, kategori ke jing ya kini ke por, ti ngin Tokinong isim bentaha kani ke choir, ke jongi kani ke por, baro ke bangilaya, up kami lenti banyo banyarwai lang no. Kalakut ke jing up ke jongi ban sengap yaki sur blended voice jong kitu kategori bangilala ban pendap ha kani ke por. Ti mentapan ngin poi sakani ke benta ke ba ngi baro ngi kloy bat ngi long slur banyang as a group dei kadai ne am tongin aga jing tapti ke jampat ya kitu ki blala ban pendap ha kitu kategori na bakadon kam ya ka jing so slur ban wan shakhamat marway bat arngut bat laingut ha kani ke por bat ha kani ke por ka long tang ke jing ya shimbenta shitham ke jong pi ha ka baro kini ki bangilala ban pendap ha kani ke por I don iwe I paras nong jongi I ong kumne ya kejing roi choir I ong kejing roi buhur nomor lair roi berapa nomor lair roi buhur te ni kumbalong I yaman neduk mene ngili yo sngo I kisur ki bathyang neki nong roi ki baper menta kalapoi kepor ngatrai ke bamangi baro nyap kami lenti kata kalong ban sakhi dal ki jong ki khmat ya ke choir competition ya ke choir kategori hakini ka no phais ngi ngatharai baro ki presbytery CE union kila pin kre bha but ai ba ke kinhon ke bala ban ai ya ke jurwai ke basnutanat kan yo ya ke jingjob Shisundan ngan khot hakini ka por ya ke nong tulu mathan presbytery CE union but dang pin kre ke ribhoi mi ngi Presbytery CE Union. Te parlok ini ay jing thapkti na kabenta ki parlok ki jongi na ka nongtulu mathan Presbytery CE Union. La kirpat iki parlok ki jongi ki ba pendon kam ni ki keyboard ki try jong kini ki keyboard kin subhaban wengno khnang ba kan penkelot yakini ki nong shimbenta ka choir. Ki try ki bapendon kami kini ki keyboard kin subhaban kin ria kham harut khanang bakan penkelut ikini ki group ki bani shimenta ka choir
ben reu haka jing dum kilong kim itu ya kerteng u Jisu kim tiếp chính y trong u ha jing ngong pa per thei ka pen tha me ka spa nam bu rom blei tha la ki mane man ula trade on board I jot e ki men sim kordor amanoya ki ban pen shai mano ban pen itu no utrai kum no pen shisha yala de ha pertain Shimban bagading na u Jisu la don ha e Nilong kinong bút ki jong utrai la jing im wat ting kai Kimen sim kordor to walam na jing dung sha jing shai ha jing ngô pa per thei ka pen tha me ka spa nam bu rom blei tha la ki mane Jinglong Kristan ka shisha ni buri hak ma jing shisha Perthei kam tip kam ishin na bangi long ki kun ki jong ukpa Kum no pen shisha yala de ha perthei Shimban bakading na u Jisu la don ha e Nilong kinong bút ki jong utrai la jing im wat ting kai Kimen sim kordor to walam na jing dung sha jing shai Kublai Shibun, yapi kanong tulu mathan Presbytery CE Union. Ublay undang yai pindon kami pi nak benta kaburam kejongu. Hakini kepuar kelam da penslam show ngan khot ya kekwaya jong ke ribhoi mingi Presbytery CE Union. Bakin ai ya ke presentation ke jongki bat hadian kata ngekirpat ya ke ribhoi syatai Presbytery CE Union. Bakin sungubha banlong ki bala penkre. Te parlog ngini ai jing thap kti kum ke jing pediang sungubha ya ki nong shim menta na ka ribhoi mingi Presbytery CE Union.
Kisikia bangi Kisikia bangi mentagis damban kela jing lanang thala berthei badap jing snowpa haka jing men kerhai ni glad no you try when sin ni hap ni trot ni swai ya jing ngin la rai shaka berthei ne sha ublay ya jing bangin ai lay ukot ya pianga bangin jet minta ya kas papertay ne ya ublay jing ha pertay ka shong hangi ka engin jet lenti jong ka laway kum no bangin tao jing ka bapalay na jing jong ublay ka shabang ipet nipai kiri kishnong mat kita jing snew gala tem raw ka tien ublay one show bangin pulay ka ni has no pa dan don ni ki kon kristal ki bait banduay but ban puli kaktin ublay ban ay rusya kiway lay ukot ya piyanga bangin jet minta ya kas papertay ne ya ublay jing ha pertay ka shong hangi ka engin jet lenti jong ka laway kung no bangin tao jing ka bapalay na jing jong ublay jing ko kalong yang ibangin pai no siya ublay let no ki jing snow pa bertay tuan hakmat utray da jing duay yang ihiun pen janay sa shisin yin tao teman jing ha utray bangin long kisa ki utray banwan raka jing shy dang dong ibadah sakma sem jong utray day mga batpi iban netwan ban walang yaki siya utray siya Kublay shibun riboise mingi ya ka presentation ke jong pitong ina ga jing thapti ka jam yang ni kapor kublay shibun ublay un kerku yupi mentapat ngin khot ya ka riboy shatay presbytery ban ai ka choir ka jongki so baban priang so vai gini baro dakaba kublay shibun nang pen kre keriboy sep ngi presbytery
Banikasla perteng Ban pendon burong kerteng Jong ubleng Kat bangi dang im hang e menta Ngin ati no yalade Shulay kunjing na baim Ya ungin mane Wat penserim yalade Jing tala kanika pertay Gelabamut hai shublay Bangin yo jing im tamay Monulay Banle mentayangi Kadawa Tangya ujunom Ngin pensubha Ai bangin slumpu menta Kijis liu haka pertay Habangi syakri kikam Jong ublay Lay upwa ya donut ka jongi Hajing kun ya usyakri Shulay kunjing ya baim Ya ungin mane Wat penserim ya lade Jing tala kanika pertay Gelabamut hai shublay Bangin yo jing im tamay Monulay Banle mentayangi Kadawa Tangya ujunom Ngin pensubha Bangin em kumki Kristan O kalong ba e shisha Pertay lam yangi syaki Jingtala So kumbangi duki jing mentoy Habap hai jing em kano Ulay ubangi syakri Yangi ino Wat penserim yalade Jing tala kanika pertay Gelabamut hai shublay Bangin yo jing im tamay Monulay Banle mentayangi Kadawa Tangya ujunom Ngin pensubha Kublai Shibun ye ke choir jong ke ribhoi shate Presbytery CE Union na ke benta ke to ke jirai ke basngotenat ke jong pi. But paralok hakini ke puar ngan khot ye ke choir jong ke ribhoi sepni Presbytery CE Union. Bakin subha benwan shni shikmat but hadian kata nang penkre ke maubu sarikrai Presbytery CE Union. Te parok ni ai jing thap kti kum ke jing priang sngoba Ikinong ishimenta jong ka ribhoi sapni Presbytery CE Union.
Moses ko Moses ngalayos ngau kijing len yar kibril jonga namar jing ban ben ba jing ben shitong us im paro hilek ma me pelak yakina di jonggu baging yo mino nakari kajing long ra ko Moses to kilek ma me menta to pelak no ya Gibril jonga nakari ijin kari jin long rau yalam syarikanan ha dengan penpau try ngalong uen syau paro mepa ban prem ro ngam nang ban ngam long ubak na utelit ubak lur ban kren ro ngam la try syagi briu jom mengan le yang akin om nge wak layakingan ya tu yang akim ko Moses do kilek menta do like no gloyaki wat ayau yang kashintur jong me Moses long shintur jong nga bat lưng ba jong me Moses ngan le kam pula Moses how play u happen them kadonu bapen ha u kajem Hagabakadu ya ublei uhakongu Syaus imparo ule Ushan yabat unge Ba ublei hiun yarab Kun ublei ban pelai Nakataka rijing long rau Rijing jenjar bakrau on ya lam no yaki syarika jingkular syakata kari jing sup jing kren ri ublei basen syar syakata kari ban ya lam kanan baslei bada syakata kari ban yo le sho ri matadut kanga Jing ya le Moses, Bushing jing jing banda jop uye trey klem sane. Bakat gugun Israel, kita lajing longga. Jing ya lam Moses bordeha ukapau. Tolong kun samla Longku Moses minta Ikun ublei bala syakemra Minta syakito kirek ban loy ban lau Minta syaki kirek ban loy ban lau Kublai shibun riboy sep ngi presbytery ya ke presentation ke jong pi kalong ke ba sngau tenat ban sengam.
mendapat ngin yo ginong shim benta ke bakat do ha kani ke choir competition ngin khot ya ke maubu sarikrai banwan shakamat ban shim ya kani ke benta jongpi ban pediang sengo bahaya ki sengo ban ai ke jing tap ti ke bejam ha kani ke por. Soitan kum using bakar hu uyat kelen. Het yap yalade laki jing sobha mato pai shane. Samla danya upen red yalade. Jehovah kum nongan len yame. Samla shifting you blame, yang scam la sa marwe. Tu hai shapang Jerusalem. What thing la bon jing sha bernem. Ublay u ikadonu. Ayuba mekuslay sang lasanya hutray. Kita basang kraw yala dengan yale ong ublay. Henry kadonot basang red ngan teno jin ai ay. Shepting ya ublay ubatip kadonu waburi banjop jinya leto kino la atyan badkasti Toyak da sumar hapertay badun senya. Gun Shadrach, Meshach, but Abednego lay unde pla. Samla danya upen red yalade. Jehovah kum nongan len yame. What benod ya kilong bekinja
Jehovah kum nongan len yamin. Buat benar ya kilong bakin japetai samla syaptin yublay yang skam nasa marway tu pai syapang Jerusalem wat ting labun jing sya berngem ublay u ika donut ayu bamikusay sam la shanya putray. Ublay shibun mabut sarkrai presbyteria ketuk presentation ke jongpi ublay nukerkui pi ben pinang la ban syakri lang bagi choir sagi wei pat ke jinge sing kumjuk kani ka long ya baro kinong shim bentah kani ke por ublay shibun tongin ai ke jing thap ti ke bajam ya baro ke participants ke jongi kani ke por bat kumjuk ro ya pi klem pi kani ke competition kamlong ke bashit ram gumni ai ke jing thap ti ke bajam ya la di ro kan bat yangi arngut Ublay shibun. Kejanmiet kelas dang B keler kepada tha DNM Hendrei haba ngi sya skor gitu ki jingruai ki jong pi baro santili kawan ra ki jing saat ha met ke jongi bat kumjuru kawan ra ki jing saat ha mensiam ke jongi ublay ki jing suk undon rengkat bat baro ki dekhot jong ki santili ki standing choir to pinang yai kieu syahmat saprang nang yai pendan kami ke sap ke jong pi na ke benta ban kentiu ya ke buram ke jong ublay nyai ku ublay kini ki laingut ki judges ki jongi da shisha klemapi nginum la ban penlong kini ke competition ki jongi kini ke sengi ublay ki jingsuk undon ringkat bat pi bat ha kini ke por ngini yenglang ngin penwai no kini ka singing competition ki jongi ngan khot ya Reverend Kipi Mashering i senior administrative secretary jong ka ribhoi sinot ke jongi be insubha ban penlat ngi da ke jing ke khu penwai ngini yenglang baro nang ko ai chruai tang pasar rendang tu ni rwai khaddu create in me a clean heart oh God bat ngin ya pnuai mo ser rendang create in me a clean heart oh God and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Blay melabu ia kajeng hun, ia kajeng suk, badai kajeng kemen juga nekapor, kebame mela ai hengi, kerpang ilayo pan ruai, ia kajeng ruai, lakalong solo diwet, terayu kuartet, haduk ki kuar, melabu iki kentien hakadok nut, berkamen sem kecungi, begin ruai ki por ki ben sosi. In ruai haki por ke pengi keman. Barho oi in ruai ru wat habaka do nut ke jungi kam so tho.
ya ke ai ke baka ka perkat kerku ablay diki jing kerku blay ki jong me ya ke por ke koridor ke bangilayo bada ka jing iet bom don jing kut syu ke bami na blay ku pa ka jing ai bom don jing duna syu ke badon na blay kun bat ka jing nang ye tray bom la batai ke badon bat muslim ku ini jing kerku longer kat bat ki samla ki endeavors jong ka sinat si inyon ngai kir khu ja ka rib kleng satlak jong ka perthai nadu menta syadu ki artaba ki bom jukut syuru amen.